ka jinglong khynnah, mano ban poi pyrkhat shano ka jingim kan lam. Ma, nga kwah ban ïoh jinghikai ba ngan nang, ngan tip, ngan rai ka jingstad. Kat ïa ka jaiñkup ba kyntang, u khraw jutang. Ka la ïanud ban pyndonkam ha kam thoh kam tar bapoh. Ka la dei hok ba ka siar ka lait kylla. Kane aïu ka kynthei ïa ka jingstad ba wat tang ha dorbar ruh kam don hok ban mih. Balei ka leit ïa bieit sang haduh katne katne? Phim tip, phim ïohsngew. Aïu ki briew ki kren harum haneng ïa ka ïing jong ngi mynta? Ma'am, nga kwah ban tip shuh shuh shaphang uta u Blei jong phi. Ka ktien jong u ka ong ba u ithuh ïa phi. Pynban ka la rai ban long Khristan noh. Kine ki jinghikai ki pynlong ïa nga ba ngan puson bad ba ngan pyrkhat ba pleng ba ngan nang pule bad thoh ka long ka lad ba ngan kham tip kham bha ïa U Blei. Naduh mynnyngkong ki sngi ngam sngewbha ka mynsiem. Mynta hangne ka la paw pynryngkaw da kata ka jingkwah kylla niam jong ka. Hangno kata khun kbeit ka don? Ale ma hep ale. Ngan ka ngon da khun ka pyrsa por. Pa. Lada nga ïoh mad ïa kum kane ka jingsuk, nga ngeit ngan ym babe. Kumba ar snem mynshuwa, ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi ka la pynmih ïa ka phlim Nabon, ha kaba la pyni paidbah ruh ha ki hall bad kylleng kylleng ki jaka, ryngkat ruh bad ka jingpynmih paidbah ïa ki DVD. Lah ban kdew hangne ba ïa kane ka phlim la direct da u Bah Khrawkupar Kharlukhi, lyngba ka research lane ka jingwad bniah u Dr. H B Kharlukhi bam kwai ha dwar U Blei. Ki nongïashim bynta ha kane ka biopic ki long na kylleng kylleng ki balang jong ka KJP Synod Sepngi. Hadien ba la pynmih paidbah ha ka snem 2019, ka phlim ka la wanrah ka jingtip kaba kham bniah shaphang ka jingim jong ka Nabon. Ym tang kata, ka la ktah ruh ïa ka jinglong mynsiem jong kiba bun kiba ngeit bad wat ïa kito ki bym ngeit ruh. Na ka liang ka Ri Khasi Channel ka la ïoh ban ïakren biang bad katto katne ki nongïashim bynta. La wanrah khnang ha kane ka sngi ka 16 tarik u Naitung 2020, kaba dei ka lyngkhuh kaba 172 snem jong ka jingshah pynbaptis kane ka kynthei, kaba long ka kynthei kaba nyngkong eh ban long Khristan ha kane ka Ri Lum Khasi Jaiñtia jong ngi. A Trai U Blei jong nga, ha me nga shaniah. To pynim ïa nga na kita baroh kiba beh beiñ ïa nga. Ka kyrteng jong nga ka dei Lasubon Lyngkhoi, nga shim ïa ka bynta kum ka main role ha ka film Nabon. Ha kaba nyngkong nga shim ïa ka kabu ban ai khublei Women's Week ïa baroh ki kynthei. Bad kum kawei na ka kurim pdeng jong ka film Nabon ba la pynmih da ka Jingïaseng Synod Samla, nga ai ka burom kaba kyrpang eh ïa i Mei Rat Nabon na ka kur Sawian, iba dei i Khristan Khasi ba nyngkong eh ha ka jylla ka jong ngi. Maham, da kaba burom ïa phi kum u kñi, nga kwah ban nang mynstad, ym em kor ba ri kam rangbah kumba phi ong. Hynrei ba ngan pyntbit ïa lade na ka bynta ka lawei, ka ïing ka sem bad lehse ka kur ka jait. Ngam tip phi. Nga tharai kam lei lei phi Mahep lada ka leit sha kata ka skul ha Nongsawlia. Namar kane ka long katkum ka jingthrang kpa jong ka ïa ka ba kan leh kumta. Ka bynta jong nga kaba nga shim ha katu ka film ka dei kum ka tngen ka kmie jong ka Nabon. Te ka tngen ha katu ka film kumba phi la ïohi ba ha kaba nyngkong ka la shah suk mynsiem ïa ka Nabon ba kan leit ban pyntbit ïa lade ha ka jingpule ha kata ka skul kaba la pynïaid da ki missionary. Te hynrei hadien katto katne por haba ka la ïoh jingtip ba ka Nabon ka don kata ka jingthmu ba kan pdiang ïa ka niam Khristan, ka tngen ryngkat bad u Mahep bad u kpa nah jong ka Nabon ki la sngew pyrshah jur ïa kata ka jingthmu jong ka Nabon. Bad ma nga kum ka kmie ha katu ka film nga la leit ban pynshoi ïa ka Nabon da kaba nga thong da ka ksiar ka ksah bad ki jingdon jingem tang ba ka Nabon kan ïeh noh ïa kata ka jingthmu jong ka. Peit shane Nabon, lada phi ïeh noh ïa kine kiei kiei baroh, ngin ai bynta ha phi ïa ka jingdon jingem, ïa ka nongpateng bad ïa kine ki ksiar ki ksah. Mei, ngan ym lah shuh te mei ban ïeh uta uba ai ha nga ïa ka jingim bymjukut. Ani, ka jong aiu kaba kum kane, kaba ka khun kam kohnguh shuh ïa la ka jong ka kmie. Naduh mynta pham bit shuh ba phan leit shatei sha skul Nongsawlia. Lada pha pyneh, ngim banse ban toit kur ïa pha bad ban ai khawduh shisyndon ïa pha. Phan sa ïohi kaei kaba ngi lah ban leh. Hynrei ngi ïohi ba ha katu ka film bad ha ka jingjia kaba shisha ruh ba ka Nabon kam shym la kynriah noh na kata ka jingthmu ka jong ka. Bad haba ngi phai sha katu ka film naduh ba sdang haduh ba kut, ngi ïohi beit tang ïa kane kawei. Bad kata ka long ba ka Nabon ka dei ka riewshlur jong ka jingngeit, kaba ma ngi haduh kine ki sngi kiba mynta ngi ïai kynmaw ïa ka. Namar ba ka dei kata kawei ka thei samla kaba wat la ka ïakynduh ïa ki jingpyrshah, ka ïakynduh ïa kine ki jingeh kiba bun ha ka jingïaid lynti jong ka. Hynrei ma ka kam shym la kynriah noh na kata ka jingkut jingmut jong ka ban pdiang ïa U Jisu. Te lyngba jong kane ka film nga ngeit skhem ba baroh kiba la peit ki la ïoh ïa ka khubor ba kum ki Khristan haba ngi ïakynduh ïa ka jingeh ha ka jingim ka jong ngi, ngi dei ban kynmaw ba la ka long ha kano kano ka dur, la ka long ha kano kano ka jinglong ruh, ngi dei ban kynmaw ba U Blei, haba ngi shaniah ha u da la ka dohnud baroh, U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. Bad kumba u la plie ka lad ïa ka Nabon ba ka lah ban pyndep ïa kata ka jingthmu jong ka, un plie ruh ki lad na ka bynta jong ngi. Nga ngeit skhem ba kane ka film lada teng jong phi kiba la peit, bad ruh nga kyrpad ïa kita kiba pat shym la peit ïa kane ka film, phin sngewbha ban peit ïa ka, ka don ka jinghikai ha lyndet jong ka. Bad nga ngeit skhem ruh ba lyngba jong kane ka film Nabon kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi iwei pa iwei ba peit ïa ka. Khublei shibun. Mei, nga hap ban leit. Kam mut ba ngam ïeit ïa phi. Kam lei lei, ngan sa wan jngoh ïa phi. Bad nga kwah ruh ha kawei ka sngi ban ïathuh ïa phi shaphang uta u nongpynim jong nga. Nga shim ïa ka bynta kum u Mahep, u kñi jong ka Nabon. Katba nga sngewthuh, kane ka film ka la ai mynsiem shikatdei eh ïa ki para bangeit. Hadien ba ki la ïohi ïa ka jingshem jynjar ka jong ka, ka jingshah pynshitom ka jong ka ha la ka jong ki bahaïing ki basem, hadien ba ka la pdiang ïa U Trai Jisu kum u nongpynim u jong ka. U Mahep ruh u la pynshitom shikatdei eh ïa ka. La pyni tang khyndiat ïa jingpynshitom, hynrei katno ka la ktah ïa ka mynsiem jong kiba la ïa peit ïa kane ka film. Peit shane tngen, pynjai jai ïa lade. Kum u kñi, nga leit ma nga lashai sha Nongsalia ban leit shaw noh ïa ka. Ma nga pat, kane ka dei ka kam u rangbah. Lada leit ma phi, ka kyrdan jong nga kum u kñi ka la jai. Ka jingeh rang ka jong u Mahep ka la pynlong ïa ka Nabon ba kan skhem ka jingngeit ka jong ka bad kan aiti met bad mynsiem ha U Trai Jisu, U Nongpynim u jong ka. Hangno kata khun kbeit ka don? Ale ma hep, ale. Bad haba ka la aiti met bad mynsiem ha U Trai Jisu, U Jisu ruh u kdup bad u sumar sukher ïa ka bad kam shym la jia kano kano kaba pynsniew ïa ka jingim ka jong ka. Te kane ka long ka jingshisha ba haduh mynta ruh ba ngi ïohsngew ba ka dang don ka jingpynshitom ïa kito kiba la pdiang bad kiba la ngeit ha U Trai Jisu kum U Nongpynim u jong ki. Nga kwah ban ong ba kam dei ban long kaei kaei kaba pynduh jingkyrmen. Hynrei kumba ka Nabon ka la shem ïa ka jingkmen, namar ha U Jisu ka don ka jingkyrmen, ai kan long kumta ha ngi baroh kiba pdiang ïa U Trai Jisu, wat la ngi mad ïa ki jingeh kiba bun jait kiba bun rukom. Kei noh, ka jingïakren kato ka la biang. Katba ngi nang pyrshang ban pynbeit, kata ka nang kyrïang. Bad kum u kñi nga ong ïa phi mynta hangne ba ngi la dei ban ai khawduh noh ïa kane ka briew ka bym don jingsaleh shuh wat ïa la ka jong ka kmie. Nga long iwei na ki nongshim bynta ha kane ka film Nabon kum ka phuh. Ka phuh ha kane ka film Nabon ka long kawei na kita ki nongsakhi, nga lah ban ong, ïa ka jingshah shitom jong ka Nabon. Ka la ïohi ka jingshah shitom jong ka Nabon ha ka por kaba ka kylla Khristan, ha ka por ba ka wan ban long Khristan. Bad ka dei kawei ruh na ki paralok jong ka Nabon ha ka ïing mission. Shaei Nabon? Oi phuh, phim tip seh. Balei? Jia aïu? U kñi jong i, uto u Mahep, u la wan ban shaw noh ïa i hynnin ka sngi. Sngewpap i bapli i Nabon. Phuh, shen. Ki tip ba i Nabon i la rai jingmut ban bud ïa U Jisu. Nga sngew na bynta i Nabon. Ngin sa pynshitom beiñ ïa i. Baroh kiba bud ïa U Trai jong ngi ki shah jynjar. Bad dei na kata ka daw ki sa shna kine ki ïing sawlia ban sah tang kito kiba la shah beh na ki ïing jong ki. Ngam tip shuh kan jia aïu ïa i Nabon ha ïing. To ngin shu shaniah beiñ tang ha U Kynrad. Ka long kaei kaei kaba kordor shikatdei ïa ngi ba ngin kynmaw ïa ka mynnor lane ba ngin kynmaw ïa ka por kaba leit noh, ïa ki longshuwa ki manshuwa ki jong ngi kiba la shah shitom na bynta U Khrist. Bad ngi ruh kumjuh ngi kynmaw ïa kane ka kynthei nyngkong eh kaba long Khristan ka Nabon. Bad mynta ka jingïaid lynti jong ka jingring bad ka jingpyllait ka jong ngi ka film kumba ar snem ïa i mynta. Bad ka long sha ka jingïaid lynti kaba kmen shikatdei ïa ngi, kaba ngi lah ban pyndep ïa kane ka kam kaba khraw eh na bynta U Khrist, na bynta jong U Trai jong ngi. Bad ngam lah kham da ai khublei ïa ka KJP Synod Sepngi, kumjuh ruh ïa ka team hi baroh kawei kaba lah ban pynlong kumne ïa ka. Bad kumjuh ruh ka jingnguh bad ka burom baroh kan leit sha U Blei. U Trai uba ai ha ngi kane ka lad, uba ai ha ngi ïa kane ka bynta kaba khraw eh ba ngin lah ban pyndep. Khublei shibun ruh ïa u paidbah ba la wan peit ïa kane ka film, bad kumjuh ruh kiba la thied ïa ki CD jong ka KJP Synod Sepngi. Khublei shibun. Hep, kane ka dei ka ïing jong i Nabon. Hooid. Ngi lah ban ïa kynduh ïa i. Em, i mei i ong ba i dei ban shong beit ha ïing bad im dei ban ïa kynduh briew ïano ïano ruh. Te ha kane ka film Nabon nga la ïoh ban shim bynta kum u Ramjan. Bad une u Ramjan ha kane ka film u dei u Khristan uba nyngkong. Bad ka bynta jong une u Ramjan ka long ba u la ïoh ban ïarap ïa ka Nabon ryngkat lem bad u paralok jong u, u Luke, ban pynpoi ïa kato ka shithi sha ka ïing mission kaba la phah da ka Nabon. Te naduh ba la pynmih ïa kane ka film Nabon, ka jingïaid lynti ka jong ka ka la long ar snem. Bad hapdeng ka jingïaid lynti jong ka baroh ar tylli kine ki snem ngi ïohi ba ka don ka jingktah, khamtam eh ïa kito kiba la ïoh ban peit da la ban sakhi da la ka jong ki khmat ki jong ki. Bad ka la long ruh kaba la ai bor ai mynsiem ïa kito baroh ki longkmie ki samla kynthei ba kin long shlur ha kaban shakri ïa ka kam ka jong U Trai, kat ïa kaba U Blei u ibit ban tynrong ha ki tyrpeng ba tlot ki jong ki. Kano kong ne kwai? Kaba ïadei bad kane ka film Nabon, ka bynta ka jong nga kaba nga shim ka long kum u Babu Jom. Une u Babu Jom u dei kum u nonghikai ha ki por ba u dei ruh ba long Khristan. Te kaei ka bynta kaba u Babu Jom u long ha kane ka por, phin ïohi ha kane ka film Nabon, ïa kito kiba la peit bad kiba peit ruh, ba u Babu Jom haba u ïakynduh ïa u Mahep ha Ïew Sohra, ba u Mahep u kylli shaphang ka Nabon, Babu Jom um lah ban set ïa kaei kaei ba ka Nabon ka la rai. Nga mut kali ka Nabon ka long kumno? Ka bit ka biang Mahep. Mynta ruh ka la kham bit kham biang ka jingnang ka jingtip. Kam kynmaw ïing. Ngan ong kumno phi Mahep? Phi pat tip ei seh? Tip ïa kaei? Oh, nga dang mut phi la tip. Ïa kaei kein Babu? Phi tip kam ju wan ïing shuh la slem. Bad kam shym pyntip ei ruh sha ïing. O balei, jia ei kaba sniew ne? Sniew te, kaba dei ei kaba sniew. Kata ka shong ha phi. Babu, phi buh ïa nga ka umdum. Ka Nabon ka la rai ban long Khristan noh. Kane ka film ka long ka khubor ban ïalap ïa nga bad ïa ngi iwei pa iwei, ïa kito ba long Khristan ne kiba pat long ruh, ba ngin aiti la ka jong ka jingim tang sha U Blei, ne tang sha uta u Khun jong u, Jisu Khrist, ba la wan sha kane ka pyrthei ban shah ïap halor ka diengphna ban mynta ki pop ki jong nga bad ki jong phi. Ale, ma Sordar, ale. Shano kiwei pat? Kin sa wan kham hadien. Nyngkong dei ma nga shuwa kum u Sordar ban ïoh ka jingïasyllok bad phi kiba ha ïing na ka bynta ka shynkan tiaw jong kane ka sngi. Nga la shim ïa ka bynta kum u ma Sordar. Katno nga dap da ka jingkmen haba nga ïoh bynta ban act ha kane ka film kaba khraw bad kaba don nam tam jong ka Balang Presbyterian ka jong ngi. Ngi sakhi ïa ka Nabon haba ka kwah ban kylla Khristan, ka ïakynduh shibun ki jingeh bad ki jingtynjuh ha ka jingim ka jong ka. Hynrei wat la katta ruh, kam shym la kynran dien, ka ïaid shakhmat namar ka jingthmu babha ka jong ka. Dei tang ha ka dorbar ba la lum ïa ka ban sakhi ïa ka jingthrang ka jong ka ha ka jingïadon lang kiba ha ïing ha sem, ka Nabon ka la pynpaw bad ka la shim ïa ka rai ba kan ïeh noh ïa ka ïing ka sem bad kan leit noh sha Nongsawlia ryngkat bad ki missionary, namar ka la thrang bad ka la shiliang ban pdiang ïa u Jisu ha ka dohnud jong ka. Mei, mei, ïa ym don shuh kamra. He? Ha kato ka film phi la ïohi ruh ba dei ma nga u hynmen uba la lap ïa i Nabon ba i la phet na ïing ha ka por ba i mei i phah ban leit ban ai ja ïa i, ba la set kot ïa i ha ïing. Te phi lah ruh ban ïohi ïa nga ha kato ka por ba i Nabon i la shah shoh shah dat ha i Mahep bad ha kiba ha ïing ha sem bad kumjuh ruh ha i mei ha ka por ba i rai ba in long Khristan noh. Bad nga don ha ka bynta kaban kdup ïa i para jong nga, i Kenjermai, para Khatduh, bad iba la tieng la syier ha ka por ba i Nabon i la shah shoh shah dat. Kaei kaba nga ïohi kaba ka jinglong ka jong i Nabon ka long ka jingshlur bad ka jingngeit kaba skhem, kaba im kynran dien noh ban ngeit na u Jisu Khrist uta uba la pynim ei ïa i. Te nga kum u hynmen uba mon rai, wat la nga don ka jingsahnud ïa la ka para, hynrei kata ka dei ka mon jong ka. Khynnah baroh, ine i dei khynnah thymmai, in shong ban pule bad phi. I kyrteng i Nabon. Te mynta sngi ka dei 16 tarik u Naitung, ba ngin kynmaw ïeit kane ka Nabon Sawlian ka kynthei kaba nyngkong eh, ka kynthei Khasi kan, kaba nyngkong eh ban kylla Khristan. Te ngi kynmaw ïeit ïa kane ka sngi ruh bad ngi kum ki nongshim bynta jong kane ka film. Kumba nga la ong mynne nga dei ka khynnah skul ha kato ka film. Te nga dei kata ka khynnah skul kaba leit skul lang bad ka Nabon ha kato ka film, bad nga ïohi ba ka dei ka khynnah kaba stad bha bad kaba shemphang bha bad ka long ruh ka kynthei kaba da thrang bha ban pdiang bad ban bud ïa u Jisu Khrist. Kawei ruh ka jingsngew jong nga lyngba kane ka film ka long ba ka wanrah ïa kata ka jingpynkylla kaba khraw ha ka jingim jong nga. Bad ka long ruh namar ka khubor kaba don ha kane ka film ka long kaei kaei kaba khraw bad kaba phylla bha. Bad nga da kyntu kane ïa phi ki paidbah kiba peit ïa kane ka talk show mynta ba haba phi peit ïa katu ka film, ai ba kan long ka jingpynkynmaw kane ïa phi baroh ba ngi dei ban ïaineh beit ha U Khrist, wat la ngi long te ki briew kiba kum ki Khristan ma bun sien ngi jngai, ngi kynran dien na U Blei, hynrei ai ba kane ka film kan long ka jingpynkynmaw kane ïa phi baroh ba phin ïai bud beit ïa U Jisu Khrist bad phin ym kynran dien lei lei ruh. Khynnah skul baroh, ha kane ka step ngan pynkynmaw biang ïa phi ïa ki dak thoh. Phi dang kynmaw uei u dak thoh uba nyngkong? Te ka bynta jong nga kaba nga don ha ka film Nabon ka dei kum u khynnah skul hapoh Mawluh, ha por ba ka Nabon ka dang khynnah. Te kaei kaba nga don ban ong ka long ba ngi ïa hangto ba ka Nabon ka dei kata ka kynthei, kynthei Khasi kaba nyngkong duh, kaba la long Khristan bad kaba la kloi ban aiti la ka jong ka jingim ban shah ïa ki jingjynjar, ki jingjynjar, ki jingjynjar, ki jingshitom. Kane ka film ka ai mynsiem ruh ïa ngi ba ma ngi ruh ngin lah ban long kum ka Nabon ba ngin shah ïa ki jingeh, ïa ki jingshitom, ïa ki jingjynjar, ïa ki jingtynjuh ba ngi tynjuh ha ka jingim ka jong ngi. Ha ka film Nabon nga shim bynta kum u khynnah skul ba ïa pule lang bad i Nabon hangtei hapoh Nongsawlia. Ha ka jingïohi jong nga nga i ba i Nabon i long i khynnah iba stad, iba shemphang bad kumjuh ruh iba thrang ban tip shaphang U Jisu Khrist. Ka lynti U Blei ka long palat na ka jingshemphang jong ngi ki briew. Nga ngeit un ym ïehnoh ïa nga, un bten ïa nga lyngba ki eriong ka jingim. Mei, Mei, ïa ym don shuh kamra. He? Nga jied ïa u Jisu ba la ïam jingkyrduh jong nga ban pyndap. U nongïalam ruh ma u hi ban lam ïa nga shaneng sha khlieh. U long kum une hei ngin shem la wad sha lum la wad sha them. U lok ban ïaineh katba im ha shitom baroh bad ha khim. Phi la wan? Phi wan bad no? Balei phi ïam? Ïathuh seh, balei phi ïam? Nga phet na ïing. Phi phet? Ki set ïa nga ha kamra. Kim kwah ïa nga ban wan shane. Kim kwah ïa nga ban shong skul. Ale ngin leit kynduh i Mem Lewis. Nabon, phi sngewthuh em mynta? Kam long kaba suk ban bud ïa U Trai jong ngi. Nga tip phuh ka pyrthei kan ïaleh pyrshah ïa nga. Hynrei nga la rai ban shah ïa ki dieng pyngkiang baroh. Ngam shu poi pyrkhat ba kan leh kumne. Haduh ba ka kloi ban ïehnoh ïa la ka ïing ka sem. Namar ka diengphna ka long ka bor, ka dak bad ka jingïeit, ka jingaiti lut ba khlem tyngkai, bad ka jingmap ei ïa ki pop jong ngi. Mei, shaei i kong kong? Nga sngew kynjah te mei ïa i. Shano i don? Mei, Mei. Ong sa Mei. Balei phi shu sngap? I kong kong i mon shu ne Mei. Ber, nga tip mynta ba ka jingim jong nga kam long shuh kumba ju long. Phi mut? Naduh mynta, ïa ka lawei ka jong nga, nga shaniah ha ka jingïalam U Kynrad. Ha une te ngan leh sngewbha ïa u, ngan shakri katba lah. John, nga tip ba kiba ha ïing ki sngewsih ïa kaei kaba nga leh. Ha ka jingshisha, nga thrang palat ban pynshai bad pynsngewthuh ïa ki halor kine kiei kiei baroh. Ka mut phi la kloi ban leit phai biang sha ïing? Em, nga mut kumta. Hynrei ngan ïa duwai ba U Blei un pynsngew ha ka dohnud jong ki ruh.